khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka longkmie na India ka la shah siat ïap ha u suba nongtuh ha kawei ka dukan ha United States. Kane ka longkmie kaba la tip kyrteng kum ka Meghnaben Patel, 45 snem ka rta, ka la trei ha kane ka dukan ha Virginia la kumba 10 snem. Ka dei na kawei ka shnong ha Gujarat, na ka shnong Visapur kaba hap hapoh ka Mehsana District. Ha ki dur khih CCTV la ïohi ïa uwei u briew uba phong da ka patlun ba thoh khla bad phong da ka jaket rong grey, uba la sop bha ïa ka dur khmat, u la ïaid shapoh kane ka dukan bad thmu ban leit beit sha counter ba shong kane ka longkmie. Ha ka dur khih la ïohi ba une u briew u la ïakren bad kane ka longkmie, hynrei hadien katto katne ka por u la sei ïa ka pistol na ka pla bad siat ïa ka. Kane ka longkmie ka la kyllon ha madan, hynrei une u briew u ïai bteng ban siat ïa ka, bad hadien kane u la rynsied bad pynhap ïa ki katto katne ki tiar ha dukan bad u la phet noh. Kane ka longkmie ka la ïeh noh ïa u lok jong ka, u Upendrabhai Patel, bad ïa ki arngut ki khun, ka Nakshiben bad u Smit. Ki pulit mar shu ïoh jingtip halor kane ka jingjia ki la poi sha kane ka jaka bad ki dang pynlong ïa ka jingtohkit.